Na kabenta ki khubor baman kasngi page but subscribe ya u Antor News. Or bam ta kasngi. Kanong yele kai marathon ka bapaw ha gajula Meghalaya ka kongkmon walang kala penpau ya ka jingdu mensim bat jing sngosi hadin bakala syak renben bat syak ren ko da ka wi ka briu na barjula hakilat social media. Ha ka jingtren jongka ka kongkmon kalaong ngasngau khya bha halor kene ka jingja namar kari ka jingkren ka ba penja buram om tang yanga hi rei ki kanthei ki batrei shitam bat ya ka jila Meghalaya baro ka wi. Kalau ongru bawat la ke sengukya dari kampat daypat banduk mensim namar ketip babun ki pat ba ha gejela ki yang lang ban ai jing kersan ban jing it yaka. Nga sengungu ya ki pat ba ki ba ai jing kersan kane ke penslur yanga banang yai tray bat ban penpau bawat la ki briu ki kren ben dari ke jing im kadai ban yai tray bat perkat ba la ong ka kong keman. Ki seng balang bat ki pat ba ru ki la penpau ke jing sengukya halor kane ke jing ja bar kila dawa ba ki bor penyadaan kin pensitom ya uta unong kren ben obla penja buram ya ka longkemi khasi kabla kentiu ya ka nam ya ka jat ben riu ha ka perthei sport ka kong kemon wa lang ka dei ka nong yele kai marathon kabla shim benta ha ki limpung yele kai ha ka ri India bat ha shabar viru kabalang kadak jong ka jingklan jingmut bat jinglong rinti jong ki kan thei khasi mate nesnyo kamno ri kon na marbu ke jom kren ka ni ka bar ri long ka kren gala ka banta bun ka snyo bu kan ai jom kur lok banta de ba nga perkhat ko be ka liang bu kamne bu kamno kat kata ka bro bola po ka bari bu tarai ke chunga ko ji re ti ki khon nga wa kan ya kan kadak sakan kam na bu ki khon nga ai chiria nga pen bam chiria khonik te ngala pen he persani khonik te hedo begila lok me lok pa mene wa ngala pa pendap biang i khonik te kam no sedang ila ban senchar ke ju ya kata ka ni ka jok chung senga ngoài khonik te da ai chi ngada chedi chi ngada chedi ge ja ru hadem wa ngamon le jong ngada chedi ja di kha ro ngamon le jong te ngada ai chi ri ri ngada bam te chi chur wa ngakan le jong te ya sedang ipun kan ja bu kata ga ro bu ro kabari bu bot ta jong ji chung sem nga bot kan le bot te nek song thau ko bot ji wa ti kam nak ras e san char be tak chung choi janga di khonik te nga ale jong kren bin lam tai khonik te long dakhin ha ga we ga liang nante ha da di en bon khonan neng siok men u namar bu kar bunga di kar bunga kai ki bro bar khoi ki ong ki khon ka nang mut nei phi ong en khat an ani terus ta thi ga dap mial neng per thei bar go we te ng siok sarong nang mot ri jo en khon gon la ha ga jong tho ka ta ga bro ba nasi kum norang mai tal bertai tai panik te namar bunga ngapriang hi kejong ai jong ku jong blebu te se jong ku la bertangan mar panik te nga ki roi ki par citelup ke perthengo ti ge jong kren be nyel ta ka sunam nan te bu dakhin ha ka ve ga bantan nan te ngwal ade stat bon ngen chu ki khon ki te ken ai jan ata ha jok thia namar bu ngala bon ngen ya bun kai bun di hane di keleng u tendewa la kai jong ko jong blei o wai ngai ta ka bor ikiar nga halor kane ka mek phat nga te u pen klan nga o wai ta ka bor o le ai kita kamu phla halor di khon mek nga te ngala bun da ki jong plela pelung te jong blei ta rat ngala ban blei ban isim ta keleng ijakar kan buat la entah ngaran kwa buang ngara ka kren bin kat no wa ngen meningen la bon dari jera jo bleng sala ban di chembenta bat ki hebari bat ki kon samla bat ki long kemi long pa bat ngir khnang bat ki kon samla le ki dang long ta ki klor jongari nan le ban ai musim na ka bat te da liang khase chi te la da en ki ben kren ben hane ga syang ga thaute ki se si ne ki chare ki ring ki re pra bo si et iken ben nga
la ngua teng ong lagi jauh keren ben jika tak di kar telong ngalas ngeco aja kurkun nama kikon kita ngawakin akin setting klein buat dia lagi ni kadau bo kisah jibing kini ke di kar namar bo kikon kita nga cuma pule ki endiare menteri kamsakar ki endiare teh bolong mana dam keren ben jika di kar ngala de hok namar ngala de gabro ong kemik buduk te tene dagi jangan rap yang blay ngalala mun ngen sai ni kikon kita baru karangut badaro kikon mio gora kon su hadu san phon rungut natala san phon nyo namar bo la ka te kon la kam chi te nang ai ngoi uble namar unang ko ko doi nga unang ai ka bor ka sori halor jonga kana bangen nang la ban ne ban isim berta sisu bat kikana. Hello Meghalaya turns 1! 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya!